Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka arpho tarik naitung uba snya balang dhar sembut menteri rangba ka jela Meghalaya ka jinyalang krulong ha kashnong Umladkhur ulaple ya umau nong rem kum kadak ban Sdang no ya ka Regeneration Meghalaya project saha Umladkhur kani ka Regeneration Meghalaya project kalong ka project ban Thung Dieng ha kashnong ki thau bat kilom ki pedeng ha kaleng ka jela Meghalaya ya kani ka project lapnya da ka Earth Tree Enviro Private Limited hapo ka jingpet jong reshop khana kum CEO kani ka company Hagni ka kinti kani ka company kan Sdang no ban Thung Dieng sa ki than war jaintia hagi jaka jong ka raj buam ka thong jong ka hagni ka kinti ban pendep ban thung ya ar pholak tali ki Tynrai Dieng hagi jaka ki bahap hapo ka raj buam ka jingthmu ka long ban pen imbyang ye ki lom ki pedeng ki bala selan bat ru ban pen im ye ki ki wa ukong san habakran chi nong tho khobor haga jinga dei bat kani ka Regeneration Meghalaya project kanu usngotanat habadan kum kani ka project kabayarap banyada ya kamariang ka aikam ai jamru kumju ikinong shongshnong badru ka banra ikijing itanat kamariang uda ongru bah ki por telang bun sien ki lum ki pedeng ki sha thang bad ki yap ki dieng ki sit ti habadan kum kini ki company ki ban sumar banyada ya ki unget bakine kinamwan ja sho hangta ngin sayo e kamariang ka bamyat ka babha badru ki ki wa ki babyang Urishap khana kumu CEO Earth Tree Enviro Private Limited ulong bakiladap Thung Dieng mentala arkulur Tynrai hagini ki license baladap bad menta kin Sdang no ban thung sa ar pholak Tynrai ki Dieng hagani ka raj buam badu khmilanti bakani ka project kanwanra ka jingkala ka mariang badu ban kan tiawe ka yok ka kot jong kinong shongshnong jong kani ka than ru kumju Organic Earth Tree Project, the Deputy Chief Minister of Umladkhur, rangkat wakat team yang Earth Tree Regeneration Meghalaya Project. Ni ko nang kongal dang ni je chamuni company man gawi to good news si kam ga state ro gawi le plan ki kam la ar phaulak ligi den de plan gi teda plan gi la kam sa akur tamongi gawi man sa sung gon kong to save ko environment and number 2 to e kam e jam ki na khru yong in number 3 one art beauty to the nature tegani man ko wi to ko best bhane ma bon se ni bi chnong pedong pai ba bli karat mare poi telang ye thang karyo lomyo pren yap lu kideng ken teman em kam gini company ko take care to your tik to ro mande gi tegani man kam ga state la sa ko men appreciate ye ki ma bon se chambi em gi dai deng wo mut so he em gon thang ngol ngan thang lamo la phan sabai lu gi kroi thau im gi mem gi ta en man menu er kam yu kan ni mo number 1 do hai du na den to problem yi ko ma mum di te manawan kam ni company to sa suk sa tu na di per sa e kuble le ma sayo ya ni gi tim yo gi plika opportunity chamanga sa tu na ba yo pen chi pai ba e u ar phau la ar klu thung gi pi ka yo kam yo jam gi yo gi met ke benen je swim benen weather yo gi mi gi den thme mi cross yo gum lu ra me to cho kini man go par ga mission yo prime minister chief minister yo gi le ga ni to I appreciate ba ga. Good afternoon. I am Rishabh Khanna, CEO of Earth Tree. We are implementing Regeneration Meghalaya project in Meghalaya. We've planted more than 2 crore trees in the last 3 years, and now we will be planting more than 20 lakh trees here in Rai Blom to restore nature as well as create many livelihoods for many years to come and create a legacy for the future generations. Shibanta jong jing Pendan buram mentagas ngi hakne ka raj buam gede ba I play pendan buram ya kene ka project Regeneration Meghalaya hagba kin kene ka project Regeneration Meghalaya gede ka ba penya da ka Earth Tree Enviro Ltd ka badai gawai na ki company ka batrai hagban penne pensai ka mariang da ka ba thung ya giding andre hagjo ka por kene ka lengba kene ka jing thung ding ki yarap ro hagaban penyo kam penyo jam ya ki kena bat kene ke project hagi khep ki ba kadon galat ki penya kring ro eka leni penya sno ro eka bat ka kene ke agri tourism leni ka kene ke tourism te hangne hagane ka snong agane ka jaka jong ka raj buam kene ka company kan thung ro arpho
arpulak Tynrai ki Dieng haga jaka jong kenika rajbuam Tynrai haga Meghalaya Meghalaya poro kini ke projek Regeneration Meghalaya kala sedang trekam na 2,000 lai bad keleng ba jong kini ke projek ngikmi lenti bakan yirap ro tang ban bedne pensai kemeriang ban penbahaya ke kendo Tynrai haga ju ke por kan longro ka lat yo kam yo jam ya ki samla haga ne kesno Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing Sdang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka job ka bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong, but ki kalalong ka jing shisha. MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalawai bacok.